Adap dari sungu iblay basa isin ane kapor ngayo be man kran ni ke Khubor shafi lengba ke Khubor step pedang subha fi we pu we baro sing ke channel jongga PotterNet Gospel Media Ministries ngadan mentah ke pandal jongga Healing Festival 2025 arajar arpesan ngila ya long ni ke jeseng na do menin ngilon chikhwa utrai ba janmiet ngilon ke jeseng ba mentah ke singiru khat subha fi long ke bala awan haga por shifo wijing ngilon ke seminar terter ngini continue ngini ke jishikri hadu san baji janmiet ngidon gi jeng pai ba la fi laban wan so baban wan ngai bo try pen khia shibon utrai ule gi kamba shibon wa ga jinkmen ye ga jing lai lot ye ga ta jing pen sla ga jong o ha kita ki bawan jing gi jeseng ye piru ki bamla ban wan jing gi jeseng ngim pen i life menta ngin sa pen i pat hadien igini ki jingkren baro bangangai utrai nang kerkhu ibi ba ni ka pon ngadon si shaban kren ni ka ktien ga jong blay nak atli ki bentam ba pindalengo atat ba kata kalong ngapuli ni ka ktien ga jong blay no Jacob nil nomba sa when ni khot ka ba nyo ter ka ong ni namar kata to pen kongo ilri hau blay hin rei to yele persya yo soitan te on phet yap no napi fi kani ri ka wayam habo soitan wan manile ye fi am wan ra ai kita ke jing susi ke jing slide shifting ke jing sarong lene kita ka mensim to ke jing dom kem ka bawan banile fi phila banile persya ai am baru soitan un phet yap na fi tading ta bawan ke jing shifting phila ban ai shifting hak teng jing jisu phet lawan ke jing arta tin phila ban hukum ke jing pang ke jing stom ke bor jong ke jing le jong paman pinile persya ai soitan fi iba soitan wan manile eu jisu Jisu shuang me na balatho her yap soitan buang shadin me soitan na balatho tening tau soitan ngi ibo phet yap no na Jisu namar bu Jisu pen kongo ilade ha kaktien ga joblay tening ta kwa abno fi namar kata pen kongo ilade ha oblay shin pen kongo ilade ha oblay finon ni ka bor ban be yo ksoi finon ka bor ban be yo soitan ba sin pi be am soitan unum phet ski ka babel ka ong ni unda phet yap na pi namar ba pi pen kongo yelade ha ublay tadi na kwa abno fi ktien jublay ka ong fi na plin Marcos nong khat reu de khot khat nyong ni ki dak kin bot ye ki ki banget ha ka kerteng ga jonga ki ni be no ki ksoi kin kren ki tlik ki betmai kin ra ki besain la da ki di ba penyap kan pesneu ki kin bo ki ti ki ba ha ki ki ba pang ba kita kin khia ong ktien ga jongblay kamot phiale persya soitan phet yap na fi bagari kata la wan na kano na angle na kano no ka bentam phila ban hukum soitan ong khilai te unlai tadi tahu udan to rangba hispa wan hau Jisu wong ba mo don bapang do shakri jong tadi tahu Jisu ono sing jong me wong wan man Jisu sing jong aso pala le men kemen inshallah dau try wan sing jong nama don sipon ba to ko por am ki bakwa bo Jisu wan sing jong ki hinrei hau ne ubreu Jisu terwa wan sing jong me ni rangba hispa wat wan try hukum nang ni tanaga ktien kala biang namar utip bo Jisu wong Jisu nga suthu imen maranga nga suthu ildi maranga runga dona ka bor danga ongi one let marga de uta unong sensyar ya kita ki spa ngot ki sipai taladanga kum sipai rangba nga ni ka bor ban hukum yi ki sipai jonga ba kini ki kongo tra Jisu ang memedon ka bor ban hukum ya ki jingpang medon bor ban hukum yi ka bor ki baile anu skri jonga onyo khia bet trinta uni urang ba spa usuthu bo Jisu udan ni ka bor Andrei habang ipet ya kani bentam ka day mangi ban be u soitan phet yap. Andrei ka don tanggawi ka pop am bangi haban phet yap no soitan. Mdei ba u soitan phet yap nangi, rangi ngin phet yap no soitan. Bagata ka pop am ka day ka jing brai. Ka kling ka jomblay ka ong ni la nga puli na ka shti ka jong ultimati shti ba ar. Kani ka shti ba ar kani ka nong ba ar khot ar fu ar. Ade ka di ar bet. Kom ni Henry to phet yap no na ka jingko abrai ka jinglong samla ba to be brai ya ka hok tangani pleng I am Henry ktin jublay ka ong ne Henry to phet yap no na ka jingko abrai ka jinglong samla kani tangani ka way pleng la dagawan ka jing brai wat num hukum yu soitan bun phet pi phet na ka jing brai phet la dagani ka kan thai ka wan tur fi lani nu shunrang wan tur fi se fi tre dukan nu brio wan shi wan pi phet yap no to brio lani ni ka brio ka le ju le jan fi ka taxi fi lani ka khro ya fi am phet yap balada wan na po ka mobile ne pi wan na pi mut pe tin jo ble ka mi ka dur chaklia ka mi ki ja khlia bo ne to mobile to phet yap na ka to jaka
วันนุ่มช่องตัวมันด้วยโอ้ตรายพลัดยังไงนี่ชัววัดนุ่มด้วยแพทยับกันมาบ่าวโจเซฟฮาบ่าวอุดันฮากาตาก position มาอุดันฮากาตากจักาบักนี่กาตงากะจงโปรติฟาร์kawan ban pen brai kawan ban bat bori ka jing sisa uni ukhlem ong ngadwai try pelat yang ngani gabriel ukhlem duai kumta phet yap na kani gabriel tadi ta kwa abno if bobon ki briu ki ngat ha ka pop jong ka jing brai na ka klim na ka auria na mar balai ba ki klem phet yap na kata ong if lo soitan wan ka no ka benta fila ban hukum yu bon phet na la ka dai ka brai jong ka pop mp phet yap na kata ka jaka Kating ke jom blai ka thok gam ni mo ngan puli kum bakalong na Genesis kal nong ka balai po kandai ngan puli do khat wei ong kala jaru hamar kata ka por ba ulalech ka yeng ban kam yala ka jingkam yeng ban om shem ladan manoru em ha yeng na ki briu jong kata ka yeng bat kala kem bat ya u na ka jankup jong u kala ong to thia lem bat nga u te ula ino yala ka jankup ha ka kti jong ka bat ula phet no soi ong ka ting de jong blai bola mi no shakndo u Joseph ula mi no soi ong ka ting de jong blai ula phet yap no soi ula phet yap no na kata ka jing brai ma uru ha ka jing shao dang samla ma uru shao de samla u badang biang ka kerta u badang mo ha ka jing long samla u badang klut ru ngala ban ong Henry uni ude ubri ubari kerpang yala ka jinglong samla ga jeng u uri kentang ya ga ga jinglong khot ga jeng u namar ba ushakri u blai u khot tadeng ta uklem duai uklem be iru ya ka briu no uklem be itu soitan u phet yap ma u nagata ka jingbrai bat usalat yem tadeng ta kwa no fini ka sngi ngi ma ka perthai bang i pet i ya ka Facebook na ka Instagram na ngi pet ya gi mobile man ta ngi i ba bon palat ki jingpen brai Tadi tahu jong hi, what jong hello, what are you doing? Hi, kumta, oh you look so cute. Pet yap na kabukong kata, flip yang tu mobile pet yap nang tu. Ada pide ban pet yap no, no tu mobile tu, flip no senin tu mobile switch off tu mobile. Kau no pet yap nang ta. Pile ya kata pin I pin lat. Na kita kijing pensoi ki bobon. Wat num yalang perlok lu. Kakentai baru shinrang lada vila kamtam vila Nongkhryiem mem. Nani filadon ka commitment bano wat jialang perlok ka kentai em kamla ben long perlok busenrang numla ben long perlok ba kentai na marhaba ka don kumta pi ai lat ya ga jingbrai ka bala ban poiru syagata ka auria laban hab no ro nagata ka jinglong samla ngakwa abnong fi osngo ya ni ka kti na ni ka por wat nom snow ya de ba pi de Samson o ba klan bor wat Samson o ba klan ru dang ngop Haga jakabu de men pet na kani ka delela andre usong pen saat yeldi haga delela usngo yeldi bu klan usngo yeldi bu dan bor oh wong mlele yo syajar ki Filistiang nang peniap marwe so ini ka brio ken mau ni ka weru ba u David u klem kelan hau Goliath u David u kelan haga Bathsheba oh yo ba klan ula ben penlim Henry ya kani ka brio ulim yeldi Tadi ta uklem pet na kata jaka habu yo I ya kata ka Bathsheba ka baka sumlen khut yang ta oh ka jaka bun pet nang ta usong upet men ban u entertain ki khmat ju ka rong sha men sim ka jong u bat ka poison nan ya ka ba un ya klem bat ka ya ka ba ula le pop sunan na khmat jong balai bo klem pet na kata ka jing brai wal daum de usam lau David le de bula don breo katanga ka menengkong ju ka dengan Michal uyo sa ka Abigail menta uyo sa ni ka Bathsheba Ani. Oh kata ka brai ngong fi wat ubrio bla Nongkhryiem ru teu dang ngok. Ubat udang ngat ha kata ka brai hado bunda klim. La lau David unjin la pet adu gesgi. Unjin la klet no ka Bathsheba bat unum ken mau hiru ya ka. Ni namar ba uklem pet na kata ka jing brai. Uha ba ka pop klim. Tadi ta pe ni ka jela ka jong la bon palat ka pop klim. Balai ba ni ailat ya kata ka jing pensoi ya kata ka jing brai bakanwan. Tadi ta la de video shinrang brio wat jilang perlok ba kentai brio ka bla don kon da pi bla don kon wat jilang perlok nama piru para shinrang da pi de ki shinrang ni wat jilang perlok tan bagi kentai la da pim don jingmut shisha la da pi yalang samla pi mut ban ya thok hado ka bakut biang kata hanrei la da shuang ba mun shilong perlok empet yo ba pi hap syaga jing pen shoy da pet yap na ka brai jo jing long samla pet yap na ka brai jong kata ka jing song kha pathar pet brai na ka jing pen shoy Tran kerkui vi ni kasngi.
Nganget pet shiki shikri ki jong blay pet shi seng pet shiki jing duai money utrai ro nu utrai la ngọc qua bên ông nghe phi vì lệ công ta pet chu jisu đây ta wat num yale yuk su habawan ke jing brai ke jim ke jong phi ini duai ni ke pon menta ni try ke khu ye phi tôi ni duai ni ke por ka menta try ngo ima go pa ma ai ni ke ktien try ngi tep ya ke ni ke wingi don ke bor habang ipen ko ngo ilri heming ila ban be no yu soitan bu soitan un pet yap nangi ktien jme kran chai ke ta go try bon ke jing brai ni ban pet yap na ke jing brai ai bor ni khon ki jome ko pa Halo dia bagan nganu ke jing brai ka do nu terkin pet yap na brio lai dia nganu ka soft corner pet yap na ka brio ne pet yap na to brio what I bagan don ka soft corner soitan ula ban pen snow ya ta ban fi pin kam itnat le ne ban kam snow jan la da filadon kurim la da filadon ka tengah la da filadon ka jing te la ne ka jing shong kurim la filadon kum ka jing snow ya no bam de ka tengah ka jufi no tengah jufi pet yap na ka brio pet yap na to brio namar na ita ibarit kasdang na kabarit bakan poy pat siya ka ba crowd bat siya ka ta ka ba siya ka ta ka ba class nan ngadway nga kerkoy vini kasgi pili asngo na kaktin ka jomble imday tang ginong yo asngo pinlong henry kita ken kinong le ikaktin ngadway nga kerkoy vi blay no ay bor fi fin betong ito ki soitan ki bor jing do marok kin pet yap bagam jo ba pin pet yap reality na ki brai jong ni ka do ha kerteng gu jisu ngadway amen amen trying kerkoy vi ngin se syamyang la siya kasgi balada if you want shibet ro ngina comment aga por shwojing sedang yung seminar but shibit jan mi ro porsan maji karon ki jesang pa ba hang ni hamadan pulo blame kerku ivi kom le shiwon blame da bromju amen